Ka jingïalang paidbah ba khatduh jong ka Voice of the People Party hapoh ka shnong Smit, East Khasi Hills District, ha ka 17 tarik u Ïaïong 2024, na ka bynta kane ka election MP Lok Sabha kaban sa long mynta u snem. Shisha ka la long kaei kaei kabym pat ju jia koit mynno mynno ruh, kaba long kum ha kaba mynta ka kynti, wat ha ki MP election kiba la leit noh baroh. Haba peit ïa u paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, ha kaba ki la ïehnoh wat ïa ki kam ki jam ne ïa ki jingtrei ïa kaba ki trei, wat ki la wan ban ïasnoh kti lang ha katei ka sngi ban ai mynsiem ryngkat ka jingkyrshan ïa u candidate jong ki, kata i Dr. Ricky Syngkon. Bad haba peit ïa kane ka video ba la wanrah sha phi da ka Mary Loom Channel, ba ka jingbun jong paidbah byllien palat phew hajar ha katei ka sngi. Hynrei ka jingkylli ka long, haba u paidbah ba bun ha man la ki jingïalang paidbah jong ka party VPP ki don, hato kin ai ne em ïa kata ka jingjop ba don burom na ka bynta i Dr. R Syngkon lane wat ïa ka party hi baroh kawei. Ka koit ka khiah, kaba khatkhyndai ki surok bad ki lad pathai jingtip, kaba 20 ki jaka ïeng lieng suiñ, kaba 21 ki jingtih uranium, kaba 22 ka lynti rel, kaba 23 na ka bynta kiba don jingduna ki dkhot met. Nangta ba 24 ban bud ïa ki jingpyntreikam ïa ki skim jong ka sorkar pdeng. Kine ki dei ki 24 tylli ki mat jingkular kiba ngi la pynlait paidbah. Bad ha kane ka mat jingkular kam shym la don, kam shym la don, kam shym la don kata ka jingong jong ngi ba lada phi jied ïa une u MP ngin pynkylla noh ka jait sha u shynrang. Kam shym la don, ko ki paidbah. Ka dei tang ka jingpynbieit, ka jingpynbieit, ka jingpynbieit, ka jingpynbieit. Ki la kulmar, kine ki paralok jong ngi ki la kulmar. Balei ki la kulmar? Namar ki ïa phi paidbah, ki kren kulmar ruh man la ka por. Ki ong un leh ïa une u prah marwei sha Delhi. Paidbah ong ym lei lei, u leh ne ym leh. Don ni ong mat ni thiah ruh san snem ruh. Tang ba ngin pynjop ïa u prah. Namar u paidbah u la kut jingmut haduh katta. Ki ong un leh aïu kein une u prah marwei ha kata ka ïing kaba don 540 tam ïa kita ki MP. 400, 500. Okay, 500. Nga phone bakla, nga phone ong 5000. Ïoh mo. 5000, tum mo. 5000. Te ha kata ka ïing kaba don 543 kumba la pynthikna da kine ki nongïalam ka jong ngi. Leh ïa uto u prah marwei. Sa shiphang pat phin jied ïa ka VPP, lada jop un sa pynkylla ïa ka ai jait kmie sha ka ai jait kpa. Kumno lah ban leh haba marwei? Sa nongkrem shi te ong u thok rnang re. Tang to la lap noh ba thok. Kumno kein un lah ban leh marwei? Sngew ba lada jied pat ïa ka NPP te mih san ngut i ma. La jied ïa ka Congress mih san ngut i ma. Hap leh hi marwei nangne na jylla jong ngi, dei ne ym dei ne? Kine ki party ki ong jied ïa ngi. Namar balei phin jied ïa uta u VPP marwei? Ka plan ka jong ki ka long lada phi jied ïa ki 5 snem kin leit thiah sngi kin shaniah ïa kitu ban pynjah ban pynkhlaiñ ïa ka Meghalaya. Kin shu ba ka long hi kim biang shuh kine ki party ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ngi mih pyrthei ma ngi ka Voice of the People Party. Ba kim biang shuh kine ki party ki barim. Ngi donkam ban sdang thymmai ko ki paidbah jong nga. Ko ngi da kwah shisha. Ngi da kwah shisha namar kata ka daw ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah, to ngin sei biang ïa kita ki nongïalam kiba khraw ka jingmut ka jingpyrkhat. Kumba don ki nongïalam ha ki phew snem kiba mynshuwa. Ki nongïalam ha ki phew snem kiba mynshuwa kim pynlut por ban pynkulmar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Oh, ki ïaid kumno ban pynsngewthuh ïa u. Oh, ngin ïa pyrta prah noh ha kane ka por ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka party. Ha u Prah! Shisien kitei na Kyrmiang ruh da pyrta bha sngewbha. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ngi i ba ka jinglong jingman jong kane ka jylla ka jong ngi ka hiar haduh katne katne. Ngi i ba kawei na ki thaw ka long ba nga ïoh ïa kata ka politics, ka politics ka bym shym don ka jingkitkhlieh ha ka. Ka politics ka bym don ha ka ïa ka ban ïohi jngai ïa ka 30, 40, 50 snem. Ngi la ïoh tang ïa kata ka politics kaba wan sha u paidbah shisien ha ka 5 snem. Ka politics kaba shu wan sha u paidbah ïa ka ban pynbieit ïa u paidbah, ïa ka ban thied ïa u paidbah, ban pynïap dor ïa ka longbriew manbriew, khlem don jingkheiñ, khlem don, o khlem salia shuh ïa ka dor ka jong longbriew manbriew. Nangta ngi don kata ka politics ruh kaba shu kular ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, kaba shu wan tang ban pynthame bad kaba sngewsih ka long haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ruh ki dang ïai bteng da kata kajuh shi kajuh. O lym dam dei ba mih ka VPP ngan ong ïa phi, ha katne u paidbah ba ïeit uba wan sha ngi kane ka por, ngan ong ïa phi, phi la long shisha kum kito ki langbrot kiba shu sakma, ym tip shano ban leit. O ko ki paidbah, nga sngew ban ainguh shisha ïa U Blei ba u sei ïa ka Voice of the People Party ha ka ïa bad ka por kaba biang tam, khnang ba ngin ïalam ïa u paidbah, ym shuh da ka lynti kaba ngin ngam, ym shuh da ka lynti kaba mynta kaba ju ong Bah Ardent, kaba ka um ka don ha ryndang. Ka Voice of the People Party naduh ba ka mih ka ong paidbah, ka lynti kaba ka jylla ka ïaid, ka lynti kaba ka jaitbynriew la kaba ïa kaba la shah ïalam, ka long ka lynti kaba i shyrkhei bad kaba i ma. Dei na kata ka daw ngi ong sangeh paidbah, sangeh noh na kato ka jingïaid lynti kaba phi la ïaid baroh shi katta. Ïaid wan sha ngi ko ki paidbah. Ka lynti kaba don ka jingïohi jngai, ka lynti ïa ka Voice of the People Party, ka dei kata ka lynti kaba ngi ïalam shuh ïa u paidbah bad ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ïa ki 40, 50 snem tam. Da kata ka lynti kaba ngi ong kaba don ka jingïohi jngai ha ka, kaba don kata ka jingïohi jngai ha ka. Ong u riewstad kumno, ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ka jingïohi jngai kan sa shu jah rngai. Dei namar kata ka daw, o, ym pat kot wat tang 50 snem ka jingïaid lynti, ka jaitbynriew jong ngi ngi don sha ki kyrdan kiba sha trai ruh. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba da ka jingmih ka jong ngi, ngi lah pat mynta ïa ka ban pyni ïa u paidbah, ban leit ban pynshai sha u paidbah naduh ba ngi sdang ïa ka party kaba ngi ong kam dei ka party tang ban ïakhun ïa ka election. Hynrei ka dei ka party kaban leit sha u paidbah, ïa kaban hikai ïa u paidbah, ban sneng ban kraw ïa u paidbah, ban pynshai ïa u paidbah. Sur ka jinglong kaba shisur shidur jong u paidbah. Dei ïa kaba kum kata, lyngba kine ki 50 snem, 52 ki snem mynta, kine ki party na kawei ka party sha kawei ka party ki shim kabu ïa kata ka jinglong sur, ka jinglong shisur shidur jong u paidbah. O, ka long kaba shyrkhei ko ki paidbah ba ngin shu shim kabu ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew kaba shisur shidur. Ka jingjop ka jong ngi ïa kane ka election MP kam dei tang ka jingjop ïa ka MP election, hynrei ka dei ka jingpyndep ïa uwei u mawjam hashwa ba ngin kurup ïa ka bor synshar ha kane ka jylla ka jong ngi. Haba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki kyrhuh bad ki ong ba ngin kurup ïa ka bor synshar, kiwei ki la khiew thot thot mynta. Bad ki ong kumno, ani kita ki VPP sngew kum ki Taliban. Ki ong beit ba ngin synshar, ngin synshar ha kawei ka sngi ïa kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Ko ki paidbah, balei ngi kam trai, balei ngi kam trai ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi? Namar kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ngi ngeit ha U Blei uba ngi shakri, utei U Blei uba don hangtei hajrong, uba peit, uba shong ha ka khet ha bneng, u ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi kum ki nongïalam, u ïohi ruh ïa ka dohnud jong phi ki paidbah ba phi sliang ïa ka jingkylla kaba shisha, ko ki paidbah. Bad lada ka Voice of the People ka synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi, ko ki paidbah, ngin pyllait luid ïa ka jaitbynriew na ka jingduk. Ngin pyllait luid ïa ka jylla ka jong ngi na ka bamsap. Ngin ym ailad ïa ka jingleh shiliang khmat. Oh, ki la don shibun kiei kiei ki jingkynthoh ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei phi la ïohi aïu ba ngi la jubab kum ki nongïalam? Don kiba ngi la ai da ka FIR, don kiba ngin ai da ka pleader notice. Namar ha ngi ngim kwah ba phin wanrah ïa kano kano ka jingkynnoh kaba phim lah ban pynshong nongrim. Ka election ka lah ban kut, hynrei ka jingbud dien ka jong ngi ha kata ka jingdawa ka jong ngi ba phi dei ban pynshisha kan ym kut, ko ki paidbah.